Ai khublei phi shisien pat shane ka channel. Mynta ka sngi ngan wanrah sha phi shaphang uwei u briew bad une uwei u khynnah uba dei u khun jong u. U mut ban dai lade, ban lait shah siat lade, u phah ïa une u khun, u ong ba khie leit, wat tieng, leit beit hangtei, ki mat pynïap ïa me. Shim kane ka lama, ka weh ka lama sha jrong. Ki mat siat, me leit, me kaweh beit. Une u khun ruh uba ngeit sneng bha, u leit u kaweh beit kane ka lama. Bad ynda u kpa jong u la ong, shim u maw, kawang sha ki, wat tieng, kawang beit. Une u khun ruh u la shim ïa u maw na madan bad u la sdang ban kawang ïa kine ki sipai. Katno ka jingshlur jong une u khynnah, u khlem tieng ïa kine ki sipai. Hynrei u shim beit u maw, u kawang beit, u bat beit ka lama ha kti. U long u khynnah uba shlur. Sa kawei ka video ngan pyni sha phi shaphang kine ki lehnoh Hamas, kumno ki wan rung hapoh Israel. Da ki spah spah ngut ki la wan hiar da ki parachute. Katno ka jingima ban peit ka jingwan hiar jong ki. Katno ki paidbah kin tieng kin syier da ki i kum ïa kitei ba ki wan. Katno ba ka Israel kam shong shngaiñ shuh. Kumba baroh ngi tip mynta, kane ka thma ka neh naduh sngi Saitjaiñ haduh mynta mynne, ka jingïap briew ba la palat, ka jingisynei jong ki nongshong shnong ki bym tip ei ei, kiba la shu shah thombor beit ha kine ki lehnoh. Ki la wan rung jubor ha Israel da kitei ki parachute. Tang ïa video haduh mynne sha miang, khublei shibun. دلوقتي يا جدعان دول الصاعقة المصرية، سلاح المظلات، وهو بينزل عندنا في نادي النصر مصر الجديدة. والله زي ما انتم شايفين كده. الناس اهي قدامنا اهي. اهو، اهو، اهو. ده انا هصوركم.